episode keba live pun riu jong kan ke jing pen kre ya ke singi pentecost Mynsiem Bakhuid ha ka economy of salvation lani ha kata ke jing pen yai ne jing sensyar jong kam jing pen im jongi isim na ka catechism of the Catholic Church bar ruspa prapusan bat ruspa prapun riu ban ngai how Mynsiem Bakhuid kamut ban pla ba Mynsiem Bakhuid ulong uway na ki person chong Trinity Bakhuid way u person way u jinglong blay chong Trinity Bakhuid ubadon ka ju ka jinglong lane haparing kyong consubstantial bat ukpa bat ukun lem bat ukpa bat ukun lamane bat la pendon burom ya u kini ke ba sim na ka jing plajing it naisia ka jing plajing it naisia ya ke ba ka dorbar ba jong ke balang ha usnem laispa arpusan kala syong ke balang situlup ke pertai ke balang kristan borok situlup ke pertai ha usnem laispa arpusan kilai syong bat ki la ya keren bat ki la penbej bat ki la bu renti ya ki artikel jong ke jing pla jong ki kristan ya ke jinget jong ki kristan pat ke ba ki la tho hang tu bun ki ki ba de ki bynta jong ki jinget kristan ba ke jinglong kristan pat ka niam kristan Mynsiem Bakhuid utrei ryngkat bat ukpa bat ukun nadu kapasdang hadu ke jing pendep ya ka saindur na ka banta jong ke jing pen im jongi henrei ha kini ki por ki ba khadu ya ke ba lawan ra da ke jing wan long do ba siuspa jong khun ya Mynsiem Bakhuid la pen pau bat la ai la itu bat la pediang subha kum u person kum u jinglong kerpang jong blay menta kane ka saindur ya kepala pendep hau kris ukun prangsi baru kli jong ka jing thau bathmai lala ban penlong do ha upai benriu da ka jing these jong Mynsiem Bakhuid kum kabalang ka jing slok jong kiriu khu ka jing map ya kipop ka jing mi pat ka do bat ka jing im bom jukut kene kede ka ba ni ai hakane ka singi na kene ka jing pla jing e jong ki apostol akaba ka jing pla ka ba kham lengkot om de jong ka naisia ring yong ka jing pla jong ki apostol kabadon hang tu khat artili ki de khot pat ka we nek ta ki article ni ki de khot jong ka ni jing pla jing e jong ki apostol ni don ni kane ngange ha Mynsiem Bakhuid ti hakane ka jing wan jong Mynsiem Bakhuid kumbala ong hang ne sa revise biang ko ba sa biang ke pangal ong sa mene sakmat nari yamanta tungin khot biang yo Mynsiem Bakhuid Mynsiem Bakhuid ubala wan ban long do hangi lengba jong ka jing wan ba siuspa pa pen im jong trei jing Jesus Christ bo ula wan ban penpura ya ka jinglong Trinity jong blay ha ka jing im jongi jong pai penriu baro da ka jing pa ya Mynsiem Bakhuid din mata tungin pidiang tungin kerpat ya ka jing don jong Mynsiem Bakhuid ha po jongi ha ka jing im jongi ha baro ki penta jong ka jing im jongi apingi don ya Mynsiem Bakhuid om don ke ek ru ka ba ngimla ban tip ya ka mon ka jong blay balai ngila ban tip ya ka mon jong blay na marbo Mynsiem Bakhuid udai badon ha ka jingmut jing perkhat jong blay kumba ya ka jingmut jing perkhat jongi kan tip tang ka jingmut jing perkhat jongi omdan manar ubatip titang utau bai la ban yo ya ka jingmut jing perkhat jongi ka Mynsiem jing la ban tip ke ai ka bangi perkhat ke ai ka bangi tip ke ai ka bangi temu tukum jur Mynsiem Bakhuid ulong ya ublay ukpa badi ublay Mynsiem Bakhuid te te nak nak tahu tu in cut ya Mynsiem Bakhuid hapo ka jingmut jungi hapo ka met jungi hapo ka jing im jungi baro ka we hak teng kupa ber Khun Mynsiem Bakhuid amen wan Mynsiem Bakhuid pen shai ya ka unut jungi bangin de bio I ya ki badai ki jong play wan Mynsiem Bakhuid ha ka jingmut ki jungi kenang bangin tip tu ya ki badai ki jong play
wan Mynsiem Bakhuid hapok katonot kejungi kenang bangi dublong tang jong play. Bakhuid bet pen kentang yakat ke bangi perkat ngi keren bet ngile. Kenang bai ki borok kinlong nakabenta kaburam jong play. Amen. Ha kerteng pa Khun Mynsiem Bakhuid. Amen.